Tuhan da ujisu ukonsha ukba ay buram ya ubu lalekam pela kikam kibakrau laleha birthday daur hadonot jengkmen ka yaishlei henrei kan selong jeng pelakam balat ondaya ujisu ngen yoi markman doyro ya utrai snapretay ba ugrand doyro ya utrai piki ben real shot command tuan da ujisu ukonsha ukba ay buram ya ubu lalekam pela. Shuaya kabangin pendam kajing tuai. Tungin sya skor katuk ane ki benta nakaktiin kajing belai. Ikantiin ki boong kumne. Kajing kayo Yesus Kristus te kalalong kumne. Habak kami jongu ke Mary kalayate aktiin baru Joseph. Memba kimpat Yeshem. Lapau palapun kun kain na umense makhut. Henreu Joseph utunga jongka. Bau dang long ubahak, ba umban ru ban penai ka hakibriu, ulamut ban pelait no jar ka. Henrai haba udang puson ya kini ki ru, hakmi u angel utrai ulapau hau hakajing posniu, udaong ko Joseph ukun David, wat syapting ban siem hame ya ka Mary ka tengah jong me, naba itai balapun haka ilong na umensi makhui. Kan karu yokun men khotru ya kakerteng jongu Jisu naba on pendem ya lagi breu lagi pop jongki lale ingni baro te bakum ta on pendep ya kata belong utrai do nong yutu lupa udong hakmi kata katai soti kan pun kun kan karu yokun batkin khot jika kerteng jong Emmanuel kabalong habalabatai ublay lem batngi te habau Joseph ulakhe nakabatia ulale kumta la hukum u angel utrayu bat la shim hu ya katanga jong rai pat shim li thu ika tat andala khayu khun nang kong jangka la khot ru ya ka kerteng ka jong u Jisu nabau khun ubre shamlawan ban penjot ikimen sim Kibriu henrai ban panem namar hangi la khayu khun la ayu khun hangi te ka jingsun shar klalong halor ka terpeng jong u baron khot ka kerteng jong u ba phalla u nong sala u blai ba khrawbor u kpa bam jukot us im ka jingsuk to blai kor khu da ba puli ba skor ka tin ka khu jong blai in pendem ka jing doai Kokpa jungi ubah neng gidap da kajing sngawu ka bakraw eme namar kajing ba kajing snai ka jong me Malayalam ya kajing ka jongi kisngi kitayo ki banai kisnem baro ki blino shadin na kajing ya lenti ka jongi kum ki khun ka jong me
Hapadang shibon ki jing shibon ki jing ele, but shibon ki jing tanju, but shibon ki jing bambit bambiang, ha jing yalen ti ka jong kum ki khun ki jong me. Melong blay badap da ka jing ba ka jing sndai. Melong blay bom ju theo kat kum ka jing le ka jong Namar kata ngidang long kum ne kum ngilong. Dei namar ka jing ka jong me. Ngidap ru da ka jing sngongo ka ba kraw me ablay. Nakamantakan ka sngi ka ba kraw. Ka ba kentang bat ka sngi ka ba kerpang. Nakamanta ka jong kum ki khun ki jong me. Man kan mau ya kan ka sngi. Namar ka jing ka jong me. Ela pha elo jong khun ba jong me Jesus Christ. Ban siya kan ka perthai. Ban long brew. Nakamanta ban pen yang ki brew ki ba pop. Ba ki brew ki ba ram. Namar ka tablay ngi ay ka burom ba ka jingu siya me. Namar ka jing ki jong me ablay. Magina duway ablay lamba jong kan ka sngi pangingin kan mau. Ya kan ka sngi ka ba kerpang. Duway ablay ka jisndai ka jong me. Bangin yo mat ablay. Jaga jing penkhia ka jong me ki man sim ki ba kodor ablay bi. Ba dona padeng ka jing plot ka jing swai. Ba dona padeng ka jing pang ka jing stom ablay bi. Lamba jong ka sngi. Kin yo mat jaga jing penkhia ka jong me ablay bi. Oh ya ablay shibon ki man sim ki ba kodor. Ki ba dona padeng ka jing pang ka jing stom ka jong ki. Itrang ablay bi ban yo ya kan ka lahat. Ban kiyo ka ying ka kantang ka jong me. Ban ya rakhi ban ya kamen lamba jong ka sngi. Re ablay na ka jing pang ka jing sitom ka jong ki. Yim yo ablay ka lahat ban ya kiyo lang siya ka ying ka kantang ka jong me. Re ngira duway ablay ba hangdu ha ki kidon. La ka ying ki sem lani hala ki jak kasumar ki ba fer. La ka long ha ka ni ka ri ka ba ka jong ki. Lani haka ki way pat ki jaka kiri jong ka perthai hangnu ha ki kidon ablay ida duway baga kati ka jing pen khia ka jong me ablay kan yo jaga ban ta na man ta ka met ba pang ba shitom ka jong ki kala ba yo mat ablay ka jing pen khia ka jong me lamba jong ka sngi ida duway ro ablay lamba jong ka sngi man kan mauru na man ta ki ba dok ki ba kardo kibat han kibat sliang kibat try shitam ablay bi man pan dap ya ka jing don kam ka jong ki hoy ablay ka jing long dok ka jong ki im yo ablay ya ka lahat ban ya le kamen le so bhalang na ka manta ka jing long briu khun jong me shak ne perthai ni da duway ablay ka jing snai ka jong me man kar khu ru ya ki kum jo man kan ma ro ablay nam ta ki khun swet ki khun rangli la dei ban du no ya ka jong ki me ki itu wai ablay men long ukpa nagamanta jongki balamba jong ka sngi ablay kinyo mat ya ka jing don khat ka jong me ablay bi itu wai men kan maru namata ki long sem iba mat ya ka jing iba mat ya ka jing le iba mat ya ka jing sngosi iba mat ya ka jing tanju iba mat ablay ya ka jing do no ka jongki ya ka bi ki ba thon ka jongki itu wai ablay bi lamba jong ka sngi kinyo mat ka jing pentengan ka jong me kinyo mat ka bor ka jong me ablay bi me men ya rap ya ki la ban pha shame ki por baro jong ka jing ha dan ti ka jong ki ban ablay bi lamba jong ne por ngi de boti ra khmat ka jong me ba me men is nei ban kar khu ya ka jing shakri ka jong ki na do ka bas jang ha do ka panwai no ya ka men kan ma ablay na mata ka ila ka jong ka balang ka me la seng ha ka jaka bi kan ma na mata inong sharai jong ka balang ablay bi nadogi pastor kita men besan ringkat bat ki khot jong komiti balang ki balong ka ti ka mon ka ti ka diang na ban taban pen ya cha prang jika kam jong ka jing pen ka jong me ablay i dwai wan no me no ki ker khu ki ka met ka ba kai ka ba kya ker khu ka yeng ka sem ka jong ki nang ba ki la ka wan shakri le loi jika karteng ka jong me bat kan maru ablay bi na man ta ki rempeng kristan ki ba don ha po la ka jong ka balang ka jong me hang ni bat ki wei pat ki ba don ha ka ni ka ri ka bi ka jong ni bat ka leng sat lak jong ka perthai chu ka jing kar khu ka jong me ablay ka yo jaka ha ki long ying long sem ki khun ka jong me nang bi la ya ka ban shakri lai loi jika karteng ka jong me bi ki la ro ablay ban ya kit leng kor na man ta ka kam ka jong me ha po la ka jong ka balang wat shabar la ka jong ka balang ablay bi
Itu why mamen kan mau yiki seng ki ba pher ki ba don hapo la ka chong ka balang. Nado ka jinga seng kan thei, ka jinga seng samla, ka jinga seng kena ki Sunday school, bat ba ro la tili ka jinga seng dong ki ba don hakani ka balang ka jong me. Itu why men kan mau oblay namata ki nongket kam jong ka baro oblay bi. Ai ki ka met ka bokoi ka bkhia. Ai ki ka man sem oblay bi laban jika kam ka jong me. Nagamanta man penya chaprang jika kam ka jong me. Balong ka jing pen em nagamanta ka man sem ki ba ka dor. Itu dwai ro oblay bi but man don kan bat ngi gumne oblay stang kendiat tali ki sngi se eno yunu snam arajat afusau. Barngin se oban pediang yu snam arajan afusan. Nama kata oblay ngi boti jis nei ka jong me. Ko me mele lambingi lemba jong nu snam. Dwai menyelam ru ngi hau nu snam arajat afusan. Bar menyelam ru ki sngi ki por ka jingi baro oblay. Kat bangi dang don banyak dan tias la jong kani ka perthai. Ai ka bangi ngi shem, ai ka bangi ngi kendu. Nyem tep bangi mi i. Re blay me long blay tep blay bi i lupai ke baro. Nama kata blay to long ma me ashwa ka jingi dan ti ka jongi. Kenang blay bangi la ban long tiki khun ki jong me ki ba shani ha ba ki ba ai tilot. Ila ka jong ka jing em ha ka jingi lam ka jong me. Ba blay bi lemba jong na por ngim la ru klam da boti ha khamat jong me. Nam tau shakri uba koror jong me. Me melon lam ha ka ni ka balang jong me hang ni halum siap. Ban sam ka khubo na ka tin ka jong me. Itu dua ya belai ba me ka shan boy lu jong shakri jong me. Oh belai ki jimpen kre warok ki long ka jong brio. Ni ka jimpen janai ki long ki ba wan ka khet ki jis nei ka jong me. Bagi da dua ru belai ma me mela jalam yu ubon poisek ha ka ni ka balang jong me hang ni. Ki dua ru ha ba hadin bala wa jong ka ni ka jing shakri un slip pai sila ka jong ka yang ka sem. Sila ka jong ka balang. Ida dua ya belai ba me menyalam bai ju baula ban poisok sila ka jong ka yang sem sila ka jong ka balang. Ban men yai kar khu yu bat rengkat ka yeng ka sem ka jong nang ablay ba kinang long kita ki khun ki ba pendan brom ya ka kerteng ka jong me kar khu ya ablay yang ka por ka batang sa jong ka jing shakri ka jong ya me ida boti ha ka jing ron kat ka jing ame jalam ka jong me watu da ma ru kilat ki ba me shem ha ka jing em ka jong i ba ngi ju pen ngau si ya ka mon ka khu ka jong me ni pan ki dem kini paro ka kerteng ka jong tra ba no pen me jong i Jesus Christ balong ujo manin menta mat sebom cikudru amen. Ni ai kublei ya Mr. Arpongro ibala pendap ya ka jingpuli ya ka tin dong ublei bat kum juru ya ka jing khot kerpat akmat jong u ublei un kerku ya pi ngin beteng ya ka jing syakri da ka bangingen ai sya ka kam ka jong ublei bat kat ba dang lum ya ka jing ai ngo ngan kerpat ya ka SCS jong ka balang bahkan ai ya ka special number bat hadin baladap lumjing aingo ngan kerpat ay tembersan W1 sweat ban penkentang ya kejing aingo hakmat jong ublay
Thank you, Dway. Kukpa jingi babaning ni aingo email putrai namar kani kesingi krau kejongma kesingi kutrai kebangi kenmau ye kejingwan longbriu kejongma syakani keperthai kutrai melawan kupa ye ban pen emingi kibriu kibejat bat kiberam
melawan ban shim ye ke jinglong do ko trai ban long ublei lam bat ngi ban yat bat ngi ko trai bat ban pen pau ye ke jing dan ke jong bat ngi hakipor boro jong ke jing im ke jong i bat meru ko trai ye melakular ban dan kat lam bat ngi shadu ko bawai no jong ke jing im jong i bat bang lam bat me shbeneng nyangu ema ko trai namar ke jing it ba ke jong me ngi ban nyangu nam ta ka plan jing pedem ke medan nam ta jong i ki briu bejat pat pelaram kumbangi long iwan ko pa limba ni ko por ban mani ma ban shakri ma ban pen krau ke keteng ke jome ban pendan buram yema namar ke igmle nam ta jungi irap ni ki khon ke jome ko trai bengila ko pap i ban ai jaka yema halak jong ki donot ki mensim ke jongi bat ba ngila ban imru ko trai ban long ki jing shai bat ki saki ke jomesh ki weipat ko trai bat sham tip bat itu yema limba ni ko por ko trai kum shibenta jong jing mani bat jong jing shakri jong yema ko pa niwan ra in jing ai jong i shikam jong ma hoi ko trai kilong ki berat ne ki jing ku ki bakrau ki bamla the ha jing im jong i ni dwai ablai man isni ban ku pan kan tang ko trai khnang ko pa shibenta bakum ka balang ni lebo pan pan kami kan te ka fan baduk ko pa kalong shisha ka jing ku nam ta ki long hieng ko pa ki beran kam ye ke jing rap ke jing kerku ke jongi kum ka balang ko pa be men isnei ko try ban kerku ko wei bu kiti blano ko pa kerku ru ik to bom shimla ban ai le sinam tak bu bon ki daw kerku ngen mat ik jing kerku ko jama ko pa but I boring kam tam ko try bengila ko pa ban im ke jing im pen so bha mel ter ki sngi jong ke jing im ke jongi hoi ken mau ker pangru jong shakri jama ko pa ko store ibn supply ke kitien jama Pring jingi ni bakan ni ko por ko pa isnei ko tribe e ban pen kentang u ko pa ban kurkhuru u ko pa ban pen sle u de lo jong ben sim jong ma kamula ban plag ke tien jama ko pa ban ai ba tien ko bunyi sngo ko ke jing bam jong ben sim nam ta jingi ko pa kamula ban yo mat ye ke jing kurkhu jong ke tien jama bagin mi nang ni ko pa tingkat ke jing kurkhu jong ke tien jama ye ko por badang sabar ong ai tien ko pa ha ke teng jong jisu ni doi amen. Ni pen pau ka jis ngongo na kabenta ka SCES jong kabalang kabala ai ya kani ka kubor ka bakerpang lengba ka jing ruai ka jongki kat baki nang ruai ngis ngo kuma kara ya kido anot ki mensim bangi ban kemen hadu kat no bau bleu la i yangi ban pha yau khun bala kamar we man nong siuspa bau nong pen em jongki kublei sibon na kabanta kit khat no ke SCS ublei nang ker khu ye phi ba be pen nang pen dan kam ye kesap ke talen ma pnyo ya kaban chakri lu kan ran la bagi jirwai ke jongki mentang gidan hakapor bat ka khlimat bangen yo ban pen phai ya ki jingmot ya ki jing prakhat ki do anot bat ki men sim ki jongi ban ngap ban sha skor ya ka tin ke jong ublei ngidon happening jongi Reverend T.W. Jones Thaba i pastor in charge jong ka so yong pastorate iban ai ya ka khubor happening jongi ngimla khanda pen pau ka jing sngongo na ka banta jong i bailap diang ya ka jing pen bet jong ka balang bandon ringkat bat ngi hakabakum ka ni kapor jong ka ni kasni ban sam ya ka khubor jong ka tin ki jong ublei pastor khublei shibone na ka banta ka jing pediang bat ka jing long balak loy jong pi bandon ringkat bat ngi nget bau blei un kren dau men sim jong u baka khubor ka bangin yo sngo kan long sisa ka jing kerkhu yangi kibas ngap bat kibas skor ya ka las ngotho bakani ka de ka sin ka baningkong yai pastor bandan bat nikum ka balang andingi don ka jing kermen bai pastor enang yai wan bat ka balang jongi kisngi kisnem bat kipor
kebanangwan. Tihakan ni kapor suwa bangin penkrek ya dia ban sngap ya ka kubo jo ka tin ki jong ublei. Nginyat wai ya ka jirwai ka balai pusau. Ka jirwai ka balai pusau. Sngau bha perthai utrai lawan. Ka perthai kan yango ki donut baro kinyakre. Ban buram si emeu. Baro lai sikir khat ka jirwai ka balai pusau. Bat hadin ka ni jirwai ngan kerpat ai pastor ban sim ya ka benta jong i. Snow papertay utrai lawan kabertaikan yang gidonot ba rokin yakre ban buram sim ya ban buram sim ya banbu rams im ya snow ba pertai Jesus and shar kibriu ken yai riwai tadaki mau gilom kitor ken sawapat ngau ba ken sawapat ngau ba ken sa wapat ngau ba usen jada kajeng ai ki mau penle kapuram jong uban penpau bat kajeng it bane bat kajeng it bane bat kajeng it bane. Itiman besan badan buram, itiman besan karsyandi belong itiman besan balarang ba jong kabalang hang ni halum siam. Ki para nong syarai jong kabalang, ki belong itiman besan hapo jong kabalang, ki dekot komite balang, ki baju ya senram bad yakit lengkor hakaba pentulun yaki kam jong kabalang Presbyterian Rum Siam nausnam syausnam ki para banget bai baro kentai bat senrang ngapan pau kejing sngau kemen ban yo bental lembat pi ha keni kejing syakri kebakerpang kebakum keni kebakum kabalang Kristan ni Judan hak kecisin cisnam ban kenmau buram ya kejingwan jong khun ublai sia sela jong ne ke kendau hak bawan ra ya kejing penim ba kejing seuspa kejong u ngawan ra ru kejing ai kublai nakabalang Presbyterian soyong mengkat ke kenhun
Kireungat jong kabalang barok kawai mengiru hakini kimiet kibaladam ngilai beteng ya kejing ya seng Christmas menen kesngi hakejing ya yarwai yaro jing rakhe Christmas lengba jong kakarol ngaduai bau blai kurku ya pi kabalang upalang runget baro bahkan ni kebangi ngirake ya ka jingwan ke jong utra jisu sya ka jingem ka jongi kan wanra ya ka jingsuk ya ka jingkemen bakata ka jingkemen jong ka jingpenem ka bau lawan kenang sangi kan yo syong dap kerhai hapadeng jongi baro lang upai lang riunget ublay unkurku ya kapor kabasa jong kajing syakri ka jongi ka benta jong ka kecien ka jong ublay ka bangadan banya samlem hakabak penken mau ya kajing tho abako jong ka kecien ka jong ublay ka badan hak kitab sam hak lenong ka bakandai ngan pule ya kanikat khat ka ban riu namar hangi lakha yau khun la ai yau khun hangi je ka jing sinshar kan dong halor ka terpeng jong u badon khat ya ka kerteng jong u ba phalla unong sla ublai ba khrau bor u kpa bom jukon bat usiem ka jing so kakubor jong kajingya slok hakane kano asngi kalong sapang kakubor jingsok kaba ujisu uwadra ban ai hakibriu syaka pertai baro on hakine ki khendiat por ki badang sudap ru hakane kapor kejuk kejongi ke pemerintah kiladon sibun kijing pun sengau syapang kajing dawa kajing don kam jong kajing suk haka long brieu man brieu haka kenhun jat ben brieu haki ri jong kaperthai naga dau jong kajing dia kitma keleng kijaka kibrieu ke badan ya kejingkir kli naga benta kejingbet jingbyang jong ukun benrieu ki pen sngau ya kejing don kam jong kejing suk kiladon ru kijing persang ban kedaulenti haka bawanra ya kejing suk syaka long brieu ban brieu hot kalong ka pasisya bat ka ba deiru ban yaro habaki nakabanta jong kitu baro kibaju persyang ban wanra ya ka jingsuk haka imlang kasalang haka long brieu man brieu hasla jong ngene ka pertai hendrai hapdeng kine ki grup ki badon ya katong ka jingtau kumta wala kataru ki don pat ki kenhon jong ki brieu ki ba don ya ka jing perkhan bom das ngau salia banyak keren sapang ka jingsuk kibaong balada keren nem keren jingsuk lada wan nem wat jingsuk lada rakhe nem rakhe Christmas kisngi ki yad bet ki kam ki yad bet kum bajulong namar kata kam da don sipun ka jingbot ban pendut por hakum kini kiru kam perkhan ki para banget
penban ladangin pai sekilyang bat ki benta baro jong ka jing em jong iki brieu kalong ka jing ka basisha baka jing suk hi ka dan kam ha ka jing em jong i kum ki brieu halor kene ka jing yo i ka ba u Isaya nong i tolpa nyau spa snam shua banwan u chisu sya ka perthai ulayo i lepa unong i tolpa Isaya ya ka jing dan kam jong ka jing suk ha ka jing em jong ki brieu baru kran ya kene ka kubor daki bon spa snam shua ba unwan ban sunshar unius im jong ka jing sung bat ka Bible hi ka kran chap lakum no lai spa lai pu arsin ya kane ka kubor jing sung hagi jing tho abakoi jong ki kitab ba pher ki badan ha ka Bible ban ngis ngau tu namar kata baka kubor jing sukhi kadai ka bayai ban ha ka jing tho jong ka tien ka jong ublai ka badawa bau uwei pakawei ubriu ubanget ha ublai udai ban nemdo lenoi ya kane ka jing kurku ka bawan na ka khat ka jong ublai Hendrai kampun sien. Hau babon balang. Kibriu ki ong ke jingsuk. Habakam don. Kajing ya ki. Kajing ya kulmar. Habom don jing ya letma. Ki ong ke don ke jingsuk. Habom don kajing ya siat. Ya syok ya dat ya penyabriu. Haba ke sorkar ke weng ya ke korfiu haba dia ke jing ya kulomar marchus sang weng ke sorkar lami kot kubor baka jingsuk kalawan pai hakis nong hakan nong ba bat kum tat ter hot si benta kadon ka jing sisa dan rai ka jing suk ka bau ka Bible ka kran kam dai tang ita ka jing suk kam sim dai tang ka jing kut no jong ka thama ka jing suk kam dai kam sim dai tang ba la sange no ka yanya ka ya au Hendrai ka Bible ka kran chapang ka jingsuk ka bakam yar ka bakam jeliu ha ka jing em ka jong i ki khon ki jong blai ya ka jingsuk nga ai happy ong utra jisu ka jingsuk ka bau blai ukran ha ki briu kalong ba what happening katama what happening ki jing e jong ka jing em what happening ki nam sniu ki baja ha ka jing em jong i kim ki briu harangkat kini ki jing dia ki ba yai peteng ha ka jing em briu ru ban ban ka jing suk kala ban don haki priu kibashania haublai maka tahu jisu kran sepang kata ke jingsuk what happening ki jing e jong ke jingem ha ka gospel jong uru yanes shwaba unlen na nakane ka perthai ulang ha ka perthai pinyo ka jinjar Hendrai tolong slurpi ngala job ya kata kepercayaan. Ngala keren yakine ki ai ru
bapin yo ka jingsuk ka bananga hot haka perthai pin yo ka jinjar hanrai to long slur pi ngangala job ya kacaka perthai yangi upalang reunget ibalong ki khun balasius pa jong ublai ka jingdan ka jong uchisu hakim mensim haka jengem ka basyapo jongi simat kalong ka jingsuk ya ka jengem ka jongi maka tau nong ruai sia mensim i batho ya ka jing ruai ka si hembok ka jongi wang habadan ukris hangta kalong ka beneng habadan ujisu haka jengem hangta don ka jingsuk haka long brio man brio langi la ban yasiam ya kendu ya ki jenge haka jengem yem haka perthai kaba dap da ki jingele haka jengem ki jingpang ki jing sitam ki jing dok ki jing kerdu ki jing ja bas ngausi ki jing sha khnyot ki jing sha ban ben haka jengem brio bat kine ki jing ja bas neu bok ki bawan shop ki bon maryang ka jing slay ka jing wanu jumai ka jing ja jong ki tma na ka jing ele makanti kawai kari bar kawai kari baka jing jenjar jong balui lui uba pet wer uba yap uba mensau bat kine ki ja keleng ki jaka bat haka jengem jongi kim ki breu haka pertai ka ba am judan bala ban kiar na ki jenge jong ka jengem ka bangi dai ban ya lenti hasla jong ka ne ka kendau ban na pedeng ke bakum kita ru ka bangi dai ban ya leng ba ong ka tien ka jong ublai baka jingsuk ka jong ublai ka im ka kursoi ka don ha kita kibadon ya ujisu ha ka jengem baka waipat ka banta jong ka jingsuk ka baka bible ka kran ka long sapang ka jingsuk ka ba ya dai bat ka jing ka ba kuntup ya ka jing ya dai para brio ka ba wanra ya ka mensim bas ngawun ngau jathat bat ka ba ka tien ka jong ublai ka ka tien chen rai hebrew yong ka shalom kata ka jingsuk ka ba mi na ka jing sensar jong ka hok bat ka jing long ba bet berhenti hake imlang kasalang kari bakajat penriu kum bakalong hake nikisngi ki paba bobon ki briu ki kam yakran chapang ka jingsuk bat haka ba penyeso ya ka ktien jingsuk bat ka roy ka par hake imlang kasalang epis killing ya ka progress but get development hot nakawai kalyang kadon ka jing sisha bahakim lang kasalang habom don ka jing ya song suk song san en namla even kan teu ya ka roy ka par ka yo ka kot hakisnong hakathaw hakim lang kasalang dan rei ka bible habaka kran chapang ka jingsuk ka jong ublai khambun sin ka penyasno ya ka ktien jingsuk bat ki wai pat ki ktien kum ka jingsuk bat ka jing ya i ka jingsuk bat ka jing le hok
Ka Bible ko ang meniit yalaw para marjan kumbaya di. Ang kahukum belai. Namarba klem kajing ye iye. Anam dan kajing suk ha kajing embryo. Bat kanai kadai kane kajing ye iye para brio. Kabapan mi borobor. Ya kajing suk bat ya kajing ye song suk song san. Ha kajing em kajongi. Ha kaju karukam klam kajing le hok. Anam siam ya kajing suk. Nrai habadon kajing le hok. Hang ta kawan mi kajing suk. Ha ka mensim bat ha kajing em jong kipriu. Unang ruai sam wong. Ha ka ba prapusan. Kan nambar ka ba prapusan wong. Kajing isnai bat kajing shisha. Kia syam lang. Kahok bat kajing sup. Kia do. Kia ya rengkat-rengkat kahok bat kajing sup. Nong ya tu lepa mai ka wong. Utrai uwad ayunami. Reitang bamen le hok bat ya le red badu blai jong me. Ki para banget ublai jongi ubanging syakri ulang ublai. Uba jupan pau borobor bau yang hakal yang jong ki padok jong ki rangli ki pasaban ben. Berkasam ka bakandai gong bau blai un bishar ya ka pertai da ka hok. Un le ya ka jing bishar ya ki jad ben riu ha ka jing bed. Namar kata udawan na ki briu. Ki badan ka spa ka pau. Ki badan ka bor ka ikhtiar. Bakin le ya ka hok. Badakin om le ben ya ki baduk. Ya ki kon swet. Ya ki riu kentai. Andrei bakaspa jongki ka bor ka jongki. Kan long ka jing kerku. Na ka banta. Jongki waipat. Hakiyam lang ka salang. Hagalong brio man brio. Hakani ka pertai ka bomdon ka jing ya le hok ka ublai dalaga jong ka jing yet ka bakrau bat ka bapla ka jong ulakular ya kata ka jing wan ka jong usim ka jing sok ka jing wan ban senchar ukon sim ka jing sok the prince of peace. Uban sensyar ya ka pertai da ka jingle hok da ka hok ka jong u ka kitab sam ka banyau puar ko kumni au blai to ai ha usim ya ka jing bishar jong me bat ya ka hok jong me ha u kun sim un bishar ya ki briu jong me ha ko hok kilom kinwalam ka jingsuk hau pat ba bat kilom red ha ko hok naba un pelat yau ba kerdu ha ba ulen yar un pelat ya ka mensim jong ki naga jing ban ben kani ka jing kran sapang ka jing wan ban sunshar jong udau sim jong ke jing sok unang ya thul pa Yesaya ubang ya pule mentau ang namalahangi lakha yau kon an khat ya ka kerteng jong uba plau nong slaus yem ublai badon bor usim ka jing sok ba ka jing roi ka jing sun char jong ba ka jing sok jong kyanam kot shu
lano. Kita kiba pediang yau siim jo kejing suk ha kejing im. Kin ya ban mat. Ya ka de kejing suk. Ka wa blai udan ya ka ban penyo yang apa dia pi baro lang. Nomor kata ka ayom Christmas sangiu upalang reunget Kristan. Kapan kan mau yang iba ucisu. Udai tang mauhi usiem kajingso. Bat ka khot ia kibrio. Bakin pet syau. Bakin pediang yau. Bakin syak, bakin ailat yau. Baun sensyar. Ha ka jengiem ka basimet-simet ka jongki. Ka testament ka bathamai ka nyau. Bat ke itu. Yau tau siem jong ka jingsuk. Bat ba ka jingwan ka jong u sesla jong ka ne ka pertai ka long. Ban pendap ya kata ka jingkular. Ki bau blai ulai lang bau nong ya tulpa. Ha ka testament ka berim. Namar kata haka por bakaya utra Jesu Bethlehem Judea. Ki angel ki arwai haka jingkeman jongki. Kaburam hau blai haka bajrong tame. Bat haka perthai baro gawai ka jingsuk. Hapdeng ki breu ki ba usngau bae. Kini kilong ki kenten jingruai. Jongki jeu. Habaur lakaya utra Jesu. Hagane ka perthai. Baraka por ba warnu ne usim ke jingsuk uya lenti akan nongba a Jerusalem. Kisenran ngisyam ba kilaya pediang buram yaune usim ke jingsuk. Kidong long balakerku. Ya usim ke jingsuk. Obalawan haka kerteng jang utrai. Kini gede kecing pediang buram sngok kemen. Jangkin nongbo jang utrai Jesu. Une usiem kecing suk kado hadin kecing mipat ke jang u. Olawan ban penpau yalade halagi jang kisenran. Rengkat bat ke kubo jingsuk. Kabawang yikisenran syuabo neno syemneng. Long ka jingsuk ya pibaro. Long ka jingsuk ya pi. Ulet syala ujang ukpa ban ino ya kene ka pertai. Ki para banget. Shisha habangi ni penkan mau ya kini kiai baro nakaktian ke jong ublai haka jingnya dai baka jinglong ke basisha jong uta ubangingi mane utra Jesu nyinemla ban klam das ngau kemen hadin bangiyo ban ken mau ya kaktian ke jong ublai. Bau trai Jesu. Bau lang tang mo uhi usim jong ke jingsuk. Udai tang mo uhi. Unong wanra ya ke jingsuk siya ka perdai. Kat kito baro kiba pediang siem yau. Bandrung siya ka hima ka jongu. Bandong ki ba u sensyar ya ka jengiem ka jongi ndai ka wei ka bangim dai ban klat kalong ba ya ka jengsuk ka pasisha ha ka jengiem ka ba simet lane ha ki long yeng long sem ha ka emlang ka salang ngila ban yo ya ka tang lada ki brio ki don
ka jing ya dai ka bajan bat u ki don ya u ha ka jing yem ka jong ki baraba uci su ai ya ka ne ka jing suk hala ki jong ki senram u ai ru ya ki ya ka jing ket kli bakin tray kin le na ka banta ban penyo ban penroy ya ka jing suk hakem lang kasalang hapdeng ki para brio but hakaperdhei baro kawai ka Christmas namar kata ka penken mau yangi bangim dai ban sukut ang hakaba perta tang hapa habang yakran sepang jong ka jingsuk ka jong ublai kabaudan ban wanra syakibrio henrai ngidai ban le ayai ban pan pau ha ka jengem ka jongi ya kata ka jingsuk kabaula ai sya ka jengem ka jongi wei unong thokan bakrau wang kampes wang kibrio baro ki kwa ban yo ya ka jingsuk henrai don tang kendian ki bale ki ai ha ka jingem ki bawan ra ya ka jingsuk syaka long breu man breu dan namar kita ka kubor Christmas yang ni ki kun ki bala sispa ke jong ublai ha ka ni kesengi kalong to ai bangin yai pensawa ya ka ni ka kubor jingsuk om tang ha ki jingruai ki jingkran henrei ngin pen pau ru ha ka jingem ka jongi leng baki kam ki bangila ki kam ki bala ban penmi ya ka jingsuk ha ki yeng ki sam ha ki snong ki tau ha ka ri ba ka jat ben reo Ulai un kurku, baka jing rakhe, ka jing ken mau buram, ka jing ken mau sngau ngo, ya ka jing wan jong usiem ka jing suk sa ka partai. Ban penyo, ya ka ne ka jing suk hanga badapi. Ulai un kurku yangi, haga bangin la ban yai sakhi, ya ka jing suk ka jong ulai, syaki waipat, haka jengiem ka jongi kum ki khon jong ka balang ublai un kurku na ka banta ka buram ka jong u in ya duai ni aingu ya me atrai kan ran namar ka ni ka por ka ba kodor haka bangilawan da ka jingkemen ban ya syamlang kum ka kanhon ki banget banai ke jengu banai ki jingyaro ban kan mau iid bai me la ino ya ka khat beneng ban wan ban sunshar ya ki brio da ka jingsuk blai ka jong me atrai yid wai ba man kurku ba mangi ki khon ki bala siuspa ka jong me yindam du le no ei ya ka jingsuk ka ba me lawan ra khnang la shisha habang iem hakan ka pertai lalun shop da ki bor jong ke jing ale jing pang ke jing sitam ki jing e jing jar jong ke jing em ka bangim la ban kiar wada pedeng jong kitaru mela kolar baka jing suk jong me kayo ban syong dap karhai kita kiba pedang ya meha ka jengem kerku namar kata ko try ba bha balang ba jong ne ka jengkan mau ka jongi ya ka dor jong ka jeng penem ka ba malawan ra angi kan ya syong dap karhai hangi kum ki khon ki bala sispa ki jong me kerku kum ta ba ka balang ka jong me hakan ne ka jakka ka balang lom siam
kanang yan nakabor siya kabor. Ban syakri yame. Ublay ban unang panim jongi. Bad ba kataka jing kemen jong ka jing panim kabamalawan ra syangi. Kanang yay kraw ban pendon buram yame. Bad ban sakiru siya kapertay. Mamelong tang mamehi. Utamay jong ka jing suk. Hagalong breo man breo. Try kurku yang iway pe iway. Bangin lej pai siya ki yeng kesam. Harang kat ka jing keman ka jing sngawngo yame. Bad bangin nang yay ied ban pendon boram yame hagipor baro. Pedyang ya ka bangu. Hakikerteng ka jong utray jisung ya kot katpan. Amen. Ki para bangai para. Haka jing raki ya ka Christmas. Kamdon kanu ka kubor ka bakam kraw. Ban ya ka kubor jo ka jing suk. Ka jing suk ka bangi ap kermen nautrai bat unong penim ba i jongi uji sukris. Bat ka day yangi kom ki khon ki jong play. Bangin pliwang ya ki jingkang do ki dono jo. Bansya ya u. Baun songket apa ki dono jongi. Kenang bakata ka jingsuk ka basisya. Kanyo ban sencha dengi. Kublay sibon pastor. Nakabentakan ni ka kubor ka pinakren. Ka kubor do ka jingsuk. Bamangiru kum ki khon ki jong blay. Abangin mino na ka jing ka jong u. Ringkat bat kan ni ka jingsuk ka jong u. Kabansan syar apa jongi. Hakani kapor nginyos ngau atli kijing pembena kabaningkong na usketri jong kaying mani Christmas committee barbaar na usketri jong kabanang. Tikum kabalang in sayo awani shimbenta biang hakawai pat ka ginseng bakata kalong ginseng apmit jong sunem tumai. Bakatakan long haka tarik kaba haka sengi kaba khaddu jong news nem kata haka laipoi tarik jong ubnai Desember aja apusau haka por khatwai steng PM. Bagi nong shimbenta kin long kumni harum. Nong elam jingruai Mr. Jonathan Thaba, Chairman in longi temasan LS nong siet nginyo ya ka jing polis dang baduai nai Mr. Nangsan Kibor Khongla. Pada hari kita yang sayo ru ya ka jing shimenta ka bangin yo abanya shimenta ka jing duai lang bat hari kita ka jing kerku penwai kita ka long jemput. La sibet kadai ka jaseng pedang balang bat peng suspension iban polis dang bat duai la sibet ilong master ems naitang bat ban keli jing keli ilong teman besan DK kharsan di nakaliang jong kabalang kala penbai ban penlong ya ka jing bam khana Christmas ha ka arpunya utarik kata la shisngi habaro laiteli ki jaseng dong ha ka dong lom siap mingi kajinya bam kan long haka school John Calvin jong ka jaseng dong pedeng kajing bam kan long haka benta ka basyapo jong ka yeng mani bat haka dong lum siap semi kajinya bam kan long haka dong shan mari te kapor ka bangin bam kalong haka por janmiet te nakaliang jong ka balang ni khos ngau hai phi baro ki para bangai jong ka balang kumjuru kita ki bomdai naka balang ka jongi I khos ngau ba syagani ka jinga pam kana Christmas kini kilong ki jingpan manam.
ngilapoi hakabakut jong kajing syakri kajing ngiyau blay akan dia kena pais ki jong kesni ngin mi no nakayeng jong blay rengkat bat kajing suk ka basisha jong ka Christmas aki donut bat kemen sim ki jong ngin pen wai no ya kajing seng da kajing wai ka ba sau pu stau kajing wai ka ba sau pu stau mela i laka khet bat ka pangs ngat sim men ba me wan ban wat yang hakas nong Bethlehem melatia asem bamdan jaka ya me hangta Tuhan sadonu trai Jisu dan jaka adonu jonga barok ke khot ke jirwai ke sau pu sau bar adin ke ni ke jirwai ngan kerpat ya rebran bisi lingdo ba inbo jing dua lingkot ya ki benta barok ki bagi la pendap bat ban pelai ru dak jing kerku penwai Mela ila keket bat kapan siat sim men ba me wan ban wat yang hakash nong Bethlehem melatia hasem bom don ja kaya me hangga tuan shadow no try Jisu don jaga hadono jonga tuan shadow no try Jisu don jaga hadonot jonga kasun peneng kapernai da angel barwai ban pen pena kubor peneng baba ba ukon uplay uwan sha birthday hajing kot jings ngawrit shisha tuan shadow no try Jisu don jaga hadonot jonga tuan jadonot try Jisu don jaga hadonot jonga kimusyang hakikrem simpeneng bidem hasurngeu jong gidweng haklau memem don jakari bamen bokakli harishyap turyau galili tuan shadow no try Jisu don jaga hadonot jonga tuan shadow no try Jisu don jaga hadonot jonga belawan
jing em ban ai ban siêu spa you non pop ba ple mela pong ban sia cha na mar jong amesha ka twing na halum kal barwi one shadow unknown try Jesus boarding na long kahok yanga one shadow unknown try Jesus boarding na long kahok yanga on the real to roi neng bat ki angel neng gen wan bao hapuram jong me khot yanga trai baba ong dang don jaga hakung jong meyanga ngan shat da jing kmen try Jesus under man one shall yanga ngan shat da jing kmen try Jesus under man one shall yanga. Ngang ve na try ble buk pa jung i phop neng nam ta ji e ka fly ka jom a try ka me le bi da try ban phai try ban pnim jing i Jesus Christ ni ka pathai ban ai ka jim ka bam jukut ma ta ka bang i war ju bang i phai shu a try in yo ka jing suk ka jing kmen ha ka jing im ka jung i ka ba dap da ka jing ku ka bun ba ki bo try ban pnim jing i Jesus Christ ro kular ban ai try to ku ying ka balang ku ying i we pe ba ki bang i hamme ya na pa try ban mangi cham dal li simet ya ka jing i ka fla ka jom me ba ki jing ku ka bun jom a try ka me ai hangi ki khun ki jom me don kan da mangi haman ki por baro jom ji im ka jom i to ai bi ai ye try ban pnim jing i Jesus Christ ki ji ba jong ble bu pa lem ba ji suk cheng dengan ki try ban pnim jing i Jesus Christ kini sarang kat lemban ni iwe ku mi khating ka balang lemba ken hun ba sus pa ki me ka balong ka balang hakeleng stau dong yu puthai na du minta si bom jukut amen